Halor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka High Court of Meghalaya kelasong bishar mentak sengi kalai tarik unaitung arjar arfusan halor ka mukat duma ke biadai hapdeng ki nong di madan bat ke sarkar jala ha kane jingsong bishar du Chief Justice IP Mukherjee baru Justice W Dingdo kilapan mi ya ka hukum balathung yu senior advocate Subhasis Chakravarti kum special officer ha ka ba sarkar ka habban si nyaw san hajar tengka hapo ka khadwai tarik unaitung arjar arfusan Special Officer harangkat bat ki nong yalam ka Hawkers Association ki bor badai pej bat ki pulit kin hab ban penkre ya ka thup kerteng jong ki nong di madan ki badan kumalai spa sau phukandai ngot ai ka hukum jong ka ying bishar kala ong ru bo Special Officer ula ni ka General Secretary jong ka Association ki bor badai pej bat ki pulit kin hab ban pej baki to ki nong di madan ki baklam license kim de ban priang ni ki mar ki mata jong ki ya khandai la Kitu ki bedan license pat kin yok jaka bandi hak jaka ke bagi jusyong barok sikata tangba dakapor kata nadu kapor khat arsteng mensngi hadu kapor arbaje nak phai sngi pas dang beng nadu kapor nyaw steng menmin hadu kapor khandai baje menmin bat kataru lada u lani ke General Secretary jongka association u lani ke bakli bikin boot be thik ya kani kapor bat bikin nam penuit ya kaya kayeng jongki kali lani ki brio nang ta kani karai klaong balada ki pen kenya kata ki bor badai pej ber ki pulit kim devan sha bikin syong dijing di hakini ki jaka bagi syong menta ulani ke General Secretary juga association unhab lani kan hab ban pentingna balada ka sarkar kala de ban penbiang ki jaka syong di bathamai ki devan mi no sisndan nangani ki jaka bagi syong menta bat ki hab ban kenri ano syaka jaka ka bathamai bat lada kimle kumta en kan dang ki kat bayaki we pat kinong di madan lada ki kwa ban syong dijing di ki hab ban tho application ki bor badai pej bikin yo ya ka license kat kum ki kendon an special officer nhab ban pha ya ka kaifat jung u kum juru ka kaifat jong ki bor badai pej bat ka kaifat na ki pulit syaka High Court of Meghalaya hagasngi ban syong bishar biang kata santarik unailar arjar arfusan kane kalong kat kum ka hukum jong ki nong bishar bakan thup yo Chief Justice IP Mukherjee bat Justice W Dingdo Hey, up, ruko. Shwa fin shet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo. Da ka ba shet da ka ne ka umpnyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat ban the shanala ne ban thang pendo no. Henry, minta ka ruko neka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang syaka biodiesel tinamar kata lemba ka ruko kakot kakya par kamaryang ru kan umkta syo